jop ka Hyderabad bad ka Chennai Super King ha ka jingïalehkai jong ka IPL bad poi semi final ka Spain pyrshah ïa ka France bad ka Portugal pyrshah ïa ka Germany. Khublei ïa phi ki paralok ba kyrshan na ka por sha ka por, nga kyrpad ïa phi kiba thymmai sngewbha ban share bad like bad subscribe ïa kane ka channel. Ha ka jingïalehkai jong ka Indian Premier League Cricket hapdeng ka Sunrisers Hyderabad pyrshah ïa ka Rajasthan Royal, ka Hyderabad ka la lah ban tied nyngkong kaba la buh 286 run bad ka la hap hynriew wicket. Bad ki jingïalehkai bha jong u Ishan Kishan la kamai 106 run na ki 47 ball. Bad ka Rajasthan Royal ka la wan ban beh ïa kane ka thong, hynrei ka la lah ban kamai tang 242 run bad ka la hap hynriew wicket na ki 20 over bad ka la rem noh ha ka Hyderabad da 44 run. Bad ha ka jingïalehkai jong ka Mumbai Indian pyrshah ïa ka Chennai Super King, ka Mumbai Indian ka la buh tang 155 run bad ka la hap khyndai wicket na ki 20 over. Bad ka Chennai Super King tang ha 19 over ka la lah ban kamai da 158 run, ka la hap hynriew wicket. Kumta ka Chennai Super King ka la jop da saw wicket ïa ka Mumbai Indian. Bad ha ka jingïalehkai football jong ka second leg jong ka UEFA Nation League, ka Portugal ka la lah ban pynliem da 5 la 3 gol ïa ka Denmark mynnin miet. Bad ka France ka la lah ban pynkhait noh da mar 2 gol bad ka Croatia. Kumta la rah sha ka penalty, bad ka France ka la jop da 5 la 4 gol ha ka penalty. Kumjuh ruh ka Germany ka la lah ban pynliem noh da ka aggregate goal da 5 la 3 gol ïa ka Italy. Namar ha madan ki la ïakhait da mar 3 gol. Bad ka Spain ka la lah ban pynliem noh ïa ka Netherlands da ka penalty da 5 la 4 gol. Namar ha ka jingïalehkai mynnin miet ki la ïakhait da mar 3 gol. Kumjuh ha ka jingïakheiñ ïa ki aggregate goal ki la ïakhait da mar 5 gol. Bad ka Spain ka la jop da ka penalty. Kumta ka semi final ka Spain kan kynduh bad ka France ha ka 5 tarik ka June, bad ka Portugal kan kynduh pyrshah ïa ka Germany ha ka 4 tarik ka June. Khublei shibun, kynduh wei pat ka video.